Yeroi trai, sesit pat ngai kublei pi baro ha kerteng ke batiang tam ke jong uji su. Ti shua bangan ai ya kanika jingkren shua bangine ya chakman. Ti ngapan map na pi yo le se kanika kubor kan kta ya pi. Ti henrei lada pi dei ki bri ki ba ye chisha yo trai. Ti satenju e kaktien ke jong ublei sapuli bat sapentre kam ya ka. Namar habang ala penkre e kanika kubor. Ngalamut ban yat laj no na kanika benta namar perkhat yo kakta ya pi ki badon hang ni ki ba pidang le e kanika benta te henrei habangan dep ban le ke video shua bangan dep hi utra umsya bangan pendep ya kanika video ka bangan keren te ngahaban delete no bat ngahaban le no benta da ka we ke daw kolong ba utra umsya e nga bangan yat laj ya ke e ka ba ka ting ke jong ublei ka keren bat ublei ukang ye nga bangan long kata kabriu ka pensngo bha tang ya kibriu hanrei kham tam ya ublei ha ka ju ka por nga de ban pensngo bha ya ublei bat ha ka ju ka por nga de ban pensngo bha kibriu lada kibriu ki sngo bha ublei sngo bha kata ka mot ngala bakla te hanrei la kibriu kim shem sngo bha ru hanrei ha ublei pha e nga bangan kren ngan kren bat kita hi ki ba ye ublei nga ngai kan don ka jing plat ka ba krau ha ka ni ka sngi te hanrei lada pilong persya te sa ong yo utrai namar ka deka ktin ka jong utrai ngi long tang ki shakri ngi tingin shukren ngi shuko ngo e ka ba utrai ukren ngi hanrei nana di hi ngam don e ru em te ngini pet lang bat nga na Matthias kan ni ka nong ka ba arpusau ka khat ka ba khat san hadu ka ba khat phra ka ktin ka jong ublei ko ong kum no na mar kata onda pin yo I ya kata ka jingijli bapynduh bala ong syapang jong kada u Daniel unong ya thu lupa ba kada yeng haga jaka ba khu jar u bapuli unda sngam kani ka benta ba pin chiai ngini pe jing pen pau khat lai pra jing pen pau khat lai kalanong ka ba pra kakti ka jong ublei ka ong kumno ka ong ti kita baro ki ba shong halor ka khendau kin ya mani dem ya u ki ba ki kerteng jong ki om shim la tho ha ka kitab ka jing em jong u khon lang bron kani ka kren ya uni umrat klau u bade u breu u bom don shu ya ka do not breu henrei u la don ya ka do not mrat bat kini ki breu ki bom shim la tho ka kerteng ka jong ki ha ka kitab ka jing em kini ki ya mani ya uni u breu ka bomot kadai kani ka benta ka bo ong kumno ka bo ong ba kada yeng ha ka jaka ba khoj ka bot ha ka jaka ka jong ublei ka jaka ka ba khoj ka ba dei tang ublei marwei u ba dei hok bangin mani ya u om dei manu manu ruban shim ya kani ka benta ka ba ublei uyo te henrei yaw ni umrat klau kini ki briu ki la yamani bat ula shim mi ka jaka ka ba khoj ka jong ublei bat yakata ublei on sa penjot tika ni ka de ka ba ka ting ka jong ublei ka kren shuwa ba utrai jongi unwan chakani ka perthai te henrei hang ni menta ka singin kam ya kren ya ka ka ba menta namar ngimtip langin yo ini em ya kani ka por lada kani ka por kani ka jingja kan kloy lada ngi dang sa ha kani ka perthai ngin yo I ya kata te henrei namar ngimtip ya ka sngi ba ya ka por la ngiyo I kini ki jingja ki aka balas dang kini ki aka barok khoi henrei ngimla bantip ya ka bakut te ngimtip ken la ngidang yo I ne ngim yo I ya kani ka benta te lada ngin yo I ngin sa yo I ba on sa pendo ya kani ka benta ka ba la shim ya ka jaka ka ba khoi ka jaka ka jong ublei ban yen kum ublei ba kibriu kin mani te henrei menta ka singin ya kren bet ya ka ba menta ka ba ngi ngin yo I menta da la ki jong ki kman te ka ka benta ka ba ngin ya kren menta te wat nam sngoy ngan kren bet ya ka jing shisha te ka ba ngi bo yaki ha ka jaka ka jong ublei ka mot ladangi it palat yanu palat yo ublei ka ta ka mot kala shim ya ka jaka ka ba khoj ka balong ka jaka ka jong ublei ka ba om dei manu ruban yo mentangan ai example kini ki Hindu
ki ong yang akum ne ki ong pa nga te nga kham i hi i me i pa ban ya ublei namar balada i me jonga i mon ban penyap yang nga marsen kha uta ublei ula ban le ayu namar kata ublei la ban le ai ru handai dai ka kme ka jonga de upa jonga namar kata shuwa ya ublei ngabu shuwa ya ki kme ki pa hakmat bat kabamot ba ki mani shuwa ya ki kme ki pa ki samani pat ya ublei te kabamot ba kata kalong kababakla ki Hindu ki le kumta hai ki por ki ba khamen chua ngampat tip yo trai nga ju i ki film Hindi ki ba ki arwai ki ong chua ba ngan chim ya ka kerteng ke jong me ublei jonga ngan chim chua ka kerteng ki kmi ki pa ki jonga te ai ngu utrai man tai ngam ju pe chu ki tu ki e baro khoi namar men chua ngampat tip yo trai ni pe ki kita tamba ngayu i ya kita ki e te kalong ka babakla ki don pat ki ne ki kenthai ki bala iet palat iki lok ki jong ki palat yo blei kataru kila penyeng ya ki lok jong ki haka jaka ka jong ublei ya ki taru on sa penjot kamuat ngim dei ban iet palat ya ka lok lane ya ulok lane ki khon lane ki samla ki jong pi lane ka spa ka phau lane ka kam ka jam lane ya ka jing pule kanu ka bala yang hashuwa jong ublei kata kala yang haka jaka ka ba khoj ka ba kentang ka ba ublei ijli pat on sa penjot ya kata kini ki kenthai ki bon bha ki kenthai ru ki don ki shinrang ru ki don ki bala ik pala de ki samla ki jong ki haba ki ya khlat at ki khle be ki be balai namar ba ki la po hashuwa ya ki ban ya ublei jinda ki la po shuwa ya ublei ka ba mot la da ki tu ki samla ki e ru kin om sngaw si kin om kuslai ho a kin kuslai shitayo lakot shitayo artayo handai don ki briu shi snam ar snam shi phau snam ar phau snam ru kim la ban klet kim la ban weng yu tu samlau la yo lok da ka wei ru handai ki dang kan mau be namar balai namar ba ki bo yu tu samla khmat kim shim la bo yu blai khmat lada ki la bo yu blai khmat kim khuslai bat u blai run sa ai da wei pat u briu da ka wei pat ka briu namar kata ka long ka ba ijli khmat jong blai ban bo shuwa yanu khmat jong blai ta ka banta ka ba ngamut ban kran pat menta ka ba wat nam sngo ai phi ki bale e kane te ngayu i ki ba bon da ka ba buram map inga haba ki duwai ha ka kerteng ka jong ka mary kalong ka e ka babakla haba ngala ong ka tin ka jong ublai kam shim la hi kai pengin duwai ha ka kerteng jong ka mary ki la ong ya ka ne ka benta pangim shem la duwai hen rengi shu buram ya ka te haba phi buram kamot phim dei ban duwai ha kerteng jong ka te ki ong ba maka ka de ka nong ya sa te hen ka bible ka ya tho ba u jisu u de nong ya sa te ki ong ru ba ka klem yap namar ka tangi la be ban pha duwai ha ka kum ba nga pha duwai ha phi kong te hen nga kwa apat ong ye kini ko wei ba baro hi ubreu haba ka bible ka ya tho ba baro hi ngin chu yo thia shi por ha utrai kan sapoi ka taka sngi ka bangin se ya kino na ka ba yo thia ondangi la shu let shi por na ka dinga perthai ngin chu yo thia om dai ba ngi ru ngi yap te ada ya keren ya ketau ili jaru om shem la yap la shu rong no yo u te u inok ru la shu rong no yo u te ka ba mot ba kam dei yangi bangin sngo tho baklai kata bangin penyeng ya ka ha ka jaka ka jong ublei man duwai ha ka kerteng ka jong ka kalong ka babakla bat om tang kata kila don kini ki kenthai ki ba wan ra yangai ka kot jing ruai na ka ni ka balang catholic da ka ba bura map yanga man ta ka singa ha ban kren la shisha kam de nga ban kren re ba bleu pha ban kren nga ha ban kren map yanga se sin nga pan map shi pan map na phi markas ngo e yanga han re nga ha ban kren te ha bang la plit e ka kot jing ruai la hikai ban duai ha umot jong u david te ka long ka babakla la danga mentangan ong ye phiki le duai shalom jiktap kata kamut ngila ya mani yo soitan phin ong bet ba ka to ko breu ka de nong mani soitan te ki pha ban duai ha u don besko ba khoj ki ong
te la ong de banduai hau patriak kamut de u inok te kabamut ba ki ong banduai hau klur de banduai hau benai banduai hau ta umot beniat hati te sibun kita ki ai banduai ki riu khoi te kito barok hot kamut pila penyang ya ki hakajaka kajong ublei te katu barok hot kalong kababakla te kedien kajong ublei hi kamsya yangi ngide be banduai be tang hakakerteng ublei pau ublei khun ublei mensim bakhoi te wanom dom ngan keren be ya kajing shisha te lada ya keren ni kajing shisha lada nga menta ngawan ra ya kanu kunu ko hukum baki briu kin le kata kamut ngalayang hakajaka kajong ublei te kiwan ra kum kinong penya jong kabalang kiwan ra ya ka kot niam kaba hang tu ki don shibun ki balong shabar jong ka ten ka jong ublei kiwan ra e ka kot niam bat ki ai da kita ki hukum banduai kumta ha umot jong u David ban mani ha kitu ki riu khoi bat kumta ter te kamut unu hi bon ra e ka wei bat ka hukum ka bamut ulayang ha ka jaka ka jong ublei ka jaka ka bakhoi bat ya kata ublei on sa penjot ben te henre ki bon ki lasha ka dum no ki khmat ki jong ki bat kim sngo tho e kata haba kim sngo tho e kata ka bamot ba haba kim sngo tho ki le la ka le ya kata ha ka jing bin henre ka tin ka jong ublei kam shimla hi kai kumta phila ban puli na jing pen pau kala nong ka ba ar pho ar ka khot ka ba khat phra ko ong kum nu kani ka ar pu ar ka khot ka ba khat phra ko nga phla ha uwe baro ubayo sngo ya ki ten jong ka jing ya thu lupa ka ka kitab lada u ru undang pelang ha kini ublei un pelang ha u ya ka jing yap them ki bala tho ha ka ka kitab te lada unu shim no na kita ki ten ka kitab jong ka jing ya thu lupa ublei un shim no ya ka benta jong u na uding ka jing bat na kata ka nong ba khoi bat na kita ki ru bala tho ha ka kitab ka tin ka jong ublei ka khang ban pentam ka khang ban punduna te la dangi pentam ka bamot ngila ai hukum pat ka mut ngila yeng ha ka jaka ka bakhoi ka bot klempep on sa penjot e kata te ngala dep ban kren ya kani ka benta te sa tunju hi ma phi namar ba ngam shem la kren persya e ka tin ka jong ublei hen ngala kren be thik kat kum ka tin ka jong ublei la shisha ngamut ban buri ya kani hen ublei u angan sa pan jing khen na phala da pham kren ni ka jing shisha te nga hap an kren ni ka jing shisha ba kam de ya phi ba phen duwai ha kerteng jong no ru nga ai ngu e utrai ba haba ngala sedang ban shim ya ka tin ka jong ublei ngala ong balada u pastor jonga un hikai ke ba shabar ngan nom ko ngu bat nga jule komta te henry ki babon tang bala hikai u pastor la jong la hikai u phadar la jong te henry khlem da tenju pat ekak tin ka jong ublei ke bade ke balat henry la ngaru mentanga kren ya phi sa tenju la nga kren ne em ka bade la da nga kren ni ka bade kat kum ka tin ka jong ublei ngam shimlawan ra ya la ka jong ka tin ka ba mi na ka dono ka jonga kata phi wat nom nget kamun phi wat nom nget ya kata henry ladanga kren ni ka bakak ti ka jong ublei ka kren ka bomot lada phi nget phim de ba phi nget ya nga henry phi nget ya utawa pha ya nga bangan kren ya ka tin ka jong u namar kata kam de yangi bangin burom thani ki brio henry ai bangin burom ka tin ka jong ublei lada ngi kren kat kum ka tin ka jong ublei ngin long lak loi ban ko ngu kumta nga ai ngu yo ublei ba mat de yala diru nganom nget ladanga ya shabar ka tin ka jong ublei te phiru phi hapan long ki ba start ki ba tenju bhai ka tin wat nom ong ba phila ej pala ki pastor ki jong phila ej pala i phadar ki jong phila ej pala i mei pa jong haba ken hikai shabar ka mon ka jong ublei ba phin shu ko ngu en ban long kumta ublei unnom shem singo bha dalel le ru en balai habang apang habang ong try ngapang tu pen khia nga ngamlasha ngayo khia ba kadaw ko long ba nga ko ngu ik ka ong ha ka tin ka jong play hanre ki bon haba ublei upen i ka na ka tin ka jong u kim tre ban ko ngu kan ba ki kwa pat ba ublei un ko ngu ya ki haba ki pa nei e no play
balai ki brio haba ki pang ki shitom kim yo e ka jing khia kloi ka daw ka long ba ki kwa ba ublei un ko ngo yaki kat ba maki pat kim tre ban ko ngo e ka ba ong ka tien ka jong blei ki long persya hare la dapi long lak loi ban ko ngo e ka ba ka tien ka jong ublei ka ong ublei ru un ko ngo e ka ba pi ong blei jingi ba ba un ko ngo haba pi don kam ka e pen kerpa di un long lak loi ban ko ngo un nam pen slam kam tam la da de ka jingpang na mar bleu sngo tho ba ka jingpang ka long ka ba bha yo breu wan sia hanre bon sien ki breu ki kham burom ki pastor ki kham burom ki phadar ban yo blei de na mar ka ta ka ta ba ngi kum ki sakri ki jong utrai ha ba ngi kren ka long persya ya ki na mar ba ka persya ya ka ba ki to ki nong sarai ki jong ki la hikai ya ki hanre kim sham la tunjuk pa di ka ten ka jong blei hato ka ten ka jong blei ka kren ne em ya kata te ngini petken te ngalayo I ka ni ka benta ka ba ki ba buon hi ki ba shim ya ka jaka ka ba khoi ka jong ublei ka ba kentang ka jong ublei ngalayo I de la ka jong ka mat pala penjot no ya ki ngalayo I ya ka ta na mar ka ta ka ting ka jong ublei ka ong on da kum ta kita ki ba ha judia to ai ken pet yap no sha kilo ka ba mot haba piru pila yo I la da pim yo I ru pila yo snow ya ka ni ka tien ka bangala kran menta pet yap na kum kata pet yap no ka tien ka jo ublei ko ong ai ki ba judia ki ni pet yap no shikilo kum ba ulot u pet yap no na sodom bat gomora ban let cha ka snow sor kum ta piru pet yap na kata ka jinglong ka ba pin bo yano ha shuwa jong ublei wat nam du wai ru ha ka kerteng ka jong no kalong ka babakla la da pin bo yano ha shuwa jong ublei ka ba mot ka jing penjot kan wan lap kendit kata ka jing penjot na mar kata wat nom long pi kita ki ba bo yano ha ka jaka ka jong ublei wat nam to e ka jaka ka jong ublei te pet yap no na kata knang ba pin yo lan kamot kala ka ba mot wat nam le shu ya kata la da pila jule menno ai ba menta te pin nom le shu la ong kum no jar uba halor yeng wat ai un hiar ban shim e ru na ka yeng jong u ka yeng ni nya kran ya ka ka ba kham kan jaman sem ka yeng ka thoi ka jing im ka jong ni la da ublei ula kan tiu ya pi ha ka jing im ka jong pi wat nom hiar kerdan ban kwa ban shim ya ka ka ba don ha ka jing im ka jong pi ka ba lo persya e ka mon ka jong ublei let's ha ka jing im ka jong pi la I no ki barim nga kwa ban ong ye pi wat nom hiar pat ban let ban kta biang ya kata ka ba ublei shem sngoba wat nom kta biang ya kata yo pa pi hiar kerdan na kata ka ba ublei ula kentiu ye pi ha ka jim ka jong pi wat nom hiar da lele ru e na mar ki ba bon ki la kiu sha jrong e henry bon sin ki hiar na kata ka jaka ka ba ublei ula kentiu pat ban hiar bat man kta pat e ka badon ha ka jing im ka jong pi ka balong persya yo ublei na mar kata check bhaya la de ha ka jing ya lanti ka jong pi sngo tho ba ublei ula kentiu ye pi wat nom hiar kerdan ban kta e ka badon ha ka jing im ka jong pi ka balong persya e ka mon ka jong ublei amen te menta ini pet sakani pat ko ong jar ubaha ka lengkaru wat ai un gladien pat ban shim ya ka jan kup jong u ka lengka ka tho ya kata ka jaka tre ka ba phitre let's ka lengka la dai nginya kren kamot kum kani ka YouTube channel ka jongar ka de ka lengka ka banga tre ka kam ka jong ublei ka bangon ra ka ji hikai na ka we ka por she ka we ka por lani phila sedang ban tre ya ka kam ka jong ublei haba phitre ka kam ka jong ublei wat nom pai dien ban shim ya ka jan kup ka thau ka jan kup ka pen saat ha ka por ka phi kriat ha phi kup phi saat kini ki brio ba kilas dang ban tre ka kam ka jong ublei ngala ju I ka ni bat nga la ju mat ru dala de marsis dang ban chakriu trai nga sngot ho e ka jing duk e ka jing kerdo teng ha pedeng ka jing duk ka jing kerdo la da dai lagi bala don khon don kti ki pejak ka jing long men sim
Bat ki kuat ban pai din no ban le chimpiang ka to ka jan kup ka ba meno ka ba pis ngos aj ha ka to ka kam ka ba pidon namar kum mangi ki bala shujiet ublei yangi ban tre ka kam ka jo ublei ngas ngot ho kam dek ka basuk namar ngim dei ba ngim don ya ka kam ka jam ngi wan ban tre ka de ka kam han rai ka kam ka ba ngi yo pok pok ngi hapan i no ka kam ka ba la da ya kren manga de ban yo silak shibnai han rai menta ka no ngayo san hajar shibnai tenga ai ngo padi utrai nga shutre pat ikam lengkhot lengkhai kam to malumala tenga yo pat nakataru han rai ka babon ka de be ka jong utrai ti ka bomot lada ki dei ki brio ki batlot chi sha ka jinglong man sem ki laban phai din no ki peja no ka jinglong man sem na marpa ki duna pala ha ka yo ka kwat ki kwa ban le chimbiang ka jan ko ban pan sa ya ka jing em ka jong ki te han rai phi wan am long kam ta lada phi man ta phi la rai ban tre ka lengkha ka jong utrai wat nom sngo peja ha pedeng ka jing dok ka jing kerdo phi de ban ai ti lot ya la de ha utrai ai ti mat bat man sem ara phi ai ti mat bat man sem on sale ka kamba ya phi bat ha ka ya ka ba piang phen se yo parlat ya ka e ka ba phi de ban yo la phi la nut ban sacrifice na ka ban ta utrai ha ka ya ka ba piang phen se yo parlat ya ka ba phi de ban yo nga do man ta ngam pat krong ku namar bale namar ba haba utrai ula khot ya nga nut ban e ka kam ka ba yo pok pok bat ngas ngau hun ha ini i ba yo tang phen tiat te phiru wat nom phai den te ka jo ublai ko ong kum no ko ong han recorded ya kita gi ba pun khon bat ya kita gi ba ai bon ha kita ki sni kani ka tien kam mut bo ong ba corded la da phi dang ai bon khon la ne phi dang pun khon han re kan ni ka kren ba kata ka jing phet yap ka jong phi ka jing kala ka mut ka jong phi wat ai phen kala ka mut ha ka por ba phi armet la ni ha ka por ka ba phi dang rit khon la da phi la dep phet yap lupa ha ka por ka ba phi long lait loi ka mut kam don jing ta ai ru em ya phi ha ka no ka por phi la ban armet phi la ban yo khon kam don jing ta han re la da phi wat blei ha ka por ba kut lat ha ka por ba jinjar ba kamut ka bhai phi ba phen chem yu blai namar kala don ko ka por ba ko wei ka brio haba kala wat yu blai kala ya shem pat nga haba ngal ong wan chaka chaka ka banga aji hi kai ko ong namar banga armet ki jat ru ki at ngam la bangan wan kamut ka khang lat kamut wat nong wat yu blai ha ka por ba phi jinjar ba phi don ha pedeng ka jing han re wat ha ka por badang lai luat ki badang rit khon ru la dadang yo khun rit ka shem jing bha ban wat yo play hare ki ni ki bala wat lupa ha ka por ba ki kloi kamut kam don jing ki don le ki kan thai ki pa ki la be ban le jing seng ha ba ki armet ru ki la i khun dak shi te yo ru ki la namar balai ki la dep pediang lupa yo trai ha ka por ba lai loi om dei ba ki wat blai ha ka por ka ba kut lat namar la phi wat ha ka por ka ba ka ba kut lat teng teng phin nom ya shem bat u play kala don ko wei ka brio ha ka por ba kala pangjur ka kwa tang ban kho ji sur kam lai ka shu ome ji shi tang ban ong sur kam lai ka shu ome tang ji kam lai ka ki don kum kita ki brio ki ba ki wat yo play ha ka por ka ba kamut kim la ban ya shem kamut ba om long shu ban armet long shu ban kha khon la da phila wat chu wa yo play ha ka por ba phi lait loi kamut kam long ka ba klai phi ba pen phun khon la ne ba pen ai bun khon te han re ka jing phat yap ka mut ka jing kla ka mut ai kan long ha ba dang biang ka por wat nom wat ha por ba la kut lat bat la ong kum no han re phin du wai ba ka ta ka jing phat yap no jong phi kan long man tlang balai ong duwai bakan long man tlang namar por tlang ka de ka por ka ba kerdo por tlang ka de ka por ka ba kriat ko por tlang ka de ka por ka ba kriat ba ka kteng ka chong ublai ko ong kum no ka ong lemni ha ka sngi sabaton balai la penan kami ka ni ka sngi sabaton balai la penan kami ka ni ka por tlang namar ka sngi sabaton ka dei ka ta ka sngi ka ba kibrio kim la ban sliu ding pinda pina exodus kal nong ka ba life san ka khot ka balai loong ba ha ka ta ka sngi sabaton omla ban sliu ding na lor ba kriat na lor omla ban sliu ding ka long ka por ka ba bha
Bat haka sngi sabaton la ong ba pindapet kam ki apostle pindapet aka Bible phareng ka lenong ka baningkong ka khot ka bakhat ar la ong ba kim la ban yat palat armail ar hajar kubit kamut armail kim la ban yat palat kalong kapor ka ba ka sngi sabaton kadai ka sngi ka bakut jong katayo ha ka tu kapor ka ba menchua te la ong ba ka sngi sabaton kadai ka sngi ka bakut jong katayo kamut on dala kut lan wat nong wat yo blay ha ka por bala kut lat namar bon ba ki brio ki mot ban wat blay dala jan kut sendan ka por rai don ki brio ki batang man khot jisuro kim lat chu namar kata wat ai ba kata ka jingpet yap ka jong phi kan long ha ka por ka ba kerdo ka por telang ka de ka por ka ba ki brio ki that wat ban le jinga seng bat don ru ka tu ka ne ki jat kan hon balang ki ba ha ka por telang kim ju pelong Bible study kata ka de ka jing shisha ngaju kwa ban let Bible study ha ki port lang handai ki ong ba menta badang kret palat ngim penlong Bible study kata ka de jing shisha ka port lang ka de ka por ka ba kerdo ka port lang ka de ka por ka ba kriat ka port lang ka de ka ta por ka ba uslap ula dirno ka ong ka ting ka jong uplay ka bumot wat nam wat habala kut ka la jo ka jing snai wat nam wat yo play ka ta ka jing phat yap ka jong pi ai kan long ha ka por ba phi dang lai luoi menta dang lai lui ba wat nom wat yo play dala jinjar namar ba bon sien ki brio ki ya wat yo play dala dir ka por namar ka ta ka ting ka jong play ko ong ba ai ba ka ta wat ai ba ka ta jing phat yap kan long men tlang la ni ha singi sabaton ka ba thau ba wat nom wat yo play onda la kerdo ka por namar ki ba bon ki du no ikala jong ka jing snai ru bat ka ting ka jong uplay ko ong kum no na ba hang ta ka kordet ba kan long kat kaba ompat julong naduk mendang long ka perthai haduk menta lem ni kan long shu kan long shu ru kade ka jing shisha la da yakran ya ka ban sawan ru kan ni ka por kaba ka jing phet yap ka jong ki breu dala wan le utrai kinya phet yap ha ka ta ka por kinam yo sendon chuhi te hen rei la da yakran pat menta ka ba mon ba ki ni ki breu ki ba wat blai onda la dir ka por kade ka ba kordet ngala yo i ki brio ki ba mat e jing pang shuwa ba kin klat no na kan ka perthai ru ngai i ka jing khun ka ba kam te ka ba malu mala kade ka por ka ba kordet chisha ka ba kim pat ju shem menu ngala lap e ka ta ngala yo i dala ki jong ki khmat namar ka ta wat nom wat blade dala dir ka por namar ki don ki brio ki ba ki mat ka jing kordet ka ba shir khai namar kata nadut na negen perthai don ki ba mat e kata bat la da kim mat ru la da kim pat pen bet hi la ka jong ka ching em te ka ba kut jong ki sha e kin poi ka kordet ba kan long shisha ka ba om pat juja menu ru bat la ong kum no la ong te lam da pen kut no ya ki te ki sngi kan om la im ka wai ka do han re na ka benta ki bala jet on pen kut no ya ki te ki sngi các tiếng ka jong uplay la ong kum no ka ong ba lem da la pen kut no ka ba mon on nom lai re ka wai ka do ka nom lai ka ta ka de ka jing shisha ka jing pang ka jing shi tom ka jing ka jing ele ka pen long e ki brio ba kin phai din ru ka ta ka de ka jing shisha na mar ka ta wat yo play ha ba dang biang ka por ka te ka jong uplay ka ong na ka benta ki bala jet ki pen kut no na mar nga sngo tho ye ka ne ha ba ki don ki ba hayeng ki ba sam ki jonga ki bom la ban e yo play han re ha ba nga duai nge sat na ka benta ka jong ki ublay u shim no e ki tang shi teng por han re nga sngo tho pat ba ki la yo pan ya sup pat ublay la shu pen kut no e ka por ka jong ki ya ki bala jet la jet ye ki na ka benta ka jongi bat habala jit iki na kabenta ka jongi ublay ula pelengkot no ika por ka jongi namar bala jit iki na kabenta ka jongi namar pangingi ya sat na kabenta ka jongi namar lada om pendekut no ika takapor om pendekut no ika takapor kila ban le pop ru namar dala jinjar than e ru kibriu ki phai din no lat stang kita ki bala it palat yo trai te longkat balong kin chakri bai te hen reke e ke banga kwa ban ong e phi wat yo play ha ba dang biang ka por wat nom wat on dala jinjar yo kata ka jinjar kan nang pen le pop shu e phi namala phi wat ha ka por ka ba biang kata ka jinjar kan nom lap e phi namar ka jing suk kan man lap e phi ba ka tien ka jong uplay ko ong on da kum ta
lada u un ong hapi hakmi hang ni ukris lani hang tai pi wat ngai kani ka bentang kwa bania tho ye pi wat nom sngo tho bakla kani ka ong ukris hang tai ka bamut kan sa don sha kata kapor ka ba don ubri uba kam yala de ba ude ukris te kamut kum kita wat nom let namar ki don pat ki bri ki bas ngau tho bakla ki perkhat ki ong ba long man le phadwai shou tu pastor long man le phadwai sha ka tu ka bri komta namar ka ting ka jong uble ko ong ba wat nom nget bu don ukris hang tai udon hang tai lada nga man tanga kam yala de ba ngade ukris te kata te phidekin min shep ting hanre haba nga ngai lap ya phi ya ka kerteng ka jong utrai ngai thu shepang utrai ngong le e ka mon ka jong utrai shakri utrai kata ka mot phim bakla ha phi wan man keli jing keli nanga phi wan man pha duwai ban ya sat kamut kata kamlong ka babakla hanre ka babakla lada nga kam yala de la ki no ki brio ki kam yala de ba udei uble ba udei u jisu lada ule shimon ki kam ba ru hala ka jong ka kerteng ya kata kan phide ban ting te hanre yangi uble ula jet ban ki weiru ki chakri uble ula jet haba ki lap yauta wei yauta u jisu jongi uba kat bakum ka tin ka jong uble uba long khon jong uble phi wat nam shep ting ye kita wat nam sngo tho baklaru namar ba la ong ba na ba ki krislam ler ba ki nong ye tho lupa lam ler ki mi bat ki pen i ki dakla bat ki jing phla kat ban syukur la dala iki bala jet kabamot ba ladala wat iki bala jet ru onsa sha syukur ha kini rislam ler kamot kita wat haba kila kam yala di ba kide kita ba udai uta ukris handai namar ki kamba ki dakla ki briu ki lej ban bon te kamot kataken kaba ka ting ka juk ble ka kran persya ka maham yangi ba wat nom nget ye kita ki briu ki ba kam yala di ba kide uta ukris te la ong bawat iki bala jet on chat syukur handai tang kita ki babit spa ki babit pau ki ba chat syukur handai ki ba i hok hiu ble te kin nom ya pen yala ka jing em na ka benta ka spa hakmi ngaya thu lupa pi utrai la de thu lupa namar kata pi wat nom nget naba kata namar kata ladakin ong hapi hakmi udon hakari klau pi wat mi no hakmi udon haki pulet bajar jar pi wat nget ada ong ba udon ukres ken pi wat nom nget te handai lada ong yange lej pha dwai hau tau pastor ha kata ka brio kamut kamlong ka babakla habaki ki asat ha kerteng ka jong ublei habaki ki klem penksan yala de ki kem yoro yala de ki kem kren ni yala de ki kren bet utra kamut kamlong ka babakla haba pilet chaki te nabakumba ka mi no ka laile na mingi mat ka shai hado sap ngi kumta ru kan long kata ka jingwan ukhonu brio hang dia la ya tho shai ba ka jingwan ka jong ujisu shiklep mat ka perthai bar ko wai kin yo i na do mingi chado sap ngi na mar kata phimla ban ong ba ujisu manta udon hari klau ujisu manta udon shata phimla ban pediang ya kata lada ki ong ba udon ujisu lada ong ba don ki shakri ki jong utrai te ya kata ngin pediang te lada ong ba don ujisu te kata kalong ka babakla phi wa nam nget na mar ba ka jingwan utrai phin yo i bet chikle mat ka perthai barok ka wekin yo i kumbala thok ak ten ka jong ublei na ba ha ai ru ha ba don ka met yap hang ta ken kin ya lang ki pukni ki jus ngo tenat ban ya lang ha ka ka do pod namar ba ka pukni ka de kata ka merat kata ka sim ka babam ya ka baca khlia ka baca bo te ka ba mot phi wa dam long ken kita ki bre ki babam si ki ba le pop ki ba sngo tenat ban ya bishni ban ya lorni ban ya arsap ban ya le ki kam ki ba jabo ki kam ki baca khlia namar la da philong kumta ka mot kat habadon kita ki mensim ki bayap kita ki bakam yala de badeu kres kamot hangta phinya lang phinya mujalang batki hapiyo nong le naki kamot phinnam itho yaka ka badai ka balai hanel da philong ki khon jonga jingshai phin sngo tho ka ka badai ka balai kita ki bakam hi yala de badeu kres ya kita kan yen kia te hanre ki ne ki balong kum ki pukni ki ba sngo tenan man ya muja bat ka bajaklia jokan ka perthai ka bamon kin ya lang bat kita de namar kata kata bahaga kitab ching paula ya tho ba ki don chi bon ki ba ya mani ya to marat klau
Bat hadu mentaru ki don pun ki banget ki jing kai ki ba shabar ka tin ka jong ublay namar balay namar pa kim khoi ki jing mut ki jing perkhat ki jong ki jin la da ki khoi ka jing mut ka jing perkhat ki jong ki kin jin da la pensyong nong rim ya ka tin ka jong ublay pa kumno ka tin ka jong ublay kam shem la hi kai kumta kumno ngi la ban ko ngo ikini ki parokoi rel da phi ngau tho rel da phi long ki brieu ki ba im bat ka ba jaklia jong ani ka perthai phin nam sngo tho ka ka ba khoi ka bom khoi namar ka ta ai phin long ki briu ki ba khoi wat nom long ki pukni ki ba sngo tan nat ba ki ba yap habangi krani ki ba im ki ba kin jaman sem philong persia kat bai ka pat ka ba long shabar ka tin ka jong uble ya ka ta hi phi yanget ya ka ta hi phi ya pediang te han re wat ai ken ba phin long kum ta namar ka pukni ka te ka ta ka ba sngo tan nat ba ki ba pu han re wat nom long kum ta long kita ki brio ki ba khoi wat nam sngo tan nat ba ka ba yap jong ani ka perthai han re pet ki ba khoi ki ba im khna ba ble un yo ban kur khu ye ka jing em ka jong phi tinga nge phi yo jing kur khu lang ba ka ni ka jing kai ha ka ni ka sngi te to ble un yo ban kur khu ye phi na ko ka por sha ko ka por yero iturai